kaburam bat kejengu ni ai soblei prabangit baro jongkabalang presterian moro bat prabangit kibajuan jesenglang hangni rengkat bat prabangit kibapet bat kibasngap yagani kubor lemba ke YouTube channel bela penjaj da kabalang presterian moro ngai kublei pi ha ka kerteng utra jengi uji sukres dongnya pai soblei ha ka jing duai au blei bokpa jengi ba beneng ngai ngo atrai bi i yani ka por ka chanmit jong ni ka sngi san tarik jong bana julai arjar arpho yakaba me tekenrat menat don kat ka jing im ka jongi ya bang nangla ban sakri ban pendon burom yame lembaga ni channel YouTube atabi isnei tekendar kerku meme banta baro ya kabangin pendap ane ka po trabi kam tama trabi mendon ka sakri ujome I pastor lendan sim tekendar iban sasam yang ni kubor ni ka po trabi kerku tekendar ya ginong sim banta baro trabi Nabak teng tra jengi Yesus Kristus ngipan. Amen. Nginyarwa gini gijinwa kaba kanyo. Kaspa bangilayo kat ka bansiem omla. Kajing yosuk bae hari seiso ipa. Omdon bala yanga tisu na u penklat dalai leiru. Baro gitu kot kaba kanyo. Kaspa bangilayo kan kaban shem omla kajing yosuk bae hari seiso ipa omdon bala yang atishu na open cloud da lei ru ka jirong bom la ken ka jeli bom la ong ka jing im ka bakor Kador bom la pensyong Bila ban ong pi sirap kut Kador kaspa syangi latun Ijing paka pertei Di baro parkado Jing penshoy ki bajor Idam kim don bosho Kado karong kiril perte Ngashem iten natang ublay Kasih ki klor boneng Ki hap ki no arsun Kajing dum tlu katam Kajing snow palalun Iten not etang ublehi Batang na ukasuk kami Ka jing pule na kaktian ke jong ublay ka nikapor kalong ka gospel uyoknis ka lenong ka ba ningkong ki de khat khat ar khat lai
Bat ke sithi ke jong apostol Paul skinong Ephesus kalenong ke balai ki dekot kat sao bat kat san. Henry kat ki bala pediang ye u hakito ula ai bor ban long ki khonu blei kata hakita ki banget aga kerteng jong u ki bala kha om nagasnam lumne nakamon ka do lumne nakamon ubreu Henry na ublei namar kane te ngapendem yalaki kho siu hauk pa na ubala jer kerteng yaki kurbaro habneng bat haka kendo to blei unker khu yakane ke jing pule bat ke jing shashkor nagahtien ka bakhoy ke jang o ngine pendem haka jing duai au blei bok pa ho jangi bahabneng ngi aingu yeme nakabenta ke ne ko por ka ba aingi bangila bandana ka yeng ka bakhoy bat ka bakentang ke jang me bat bangila aruban penlong ya kani ga seng ka bangila ban penpoi shiki yeng jogi para bangit ba et bat ki parlo ki ba et link ba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro ngi aingu emeko try kan ran bawat hapedeng kani ka lockdown ngi yo ban selok langkum ne ban syakri ban mani ban pendon buram yeme to pediang ko try ya ki baro ka bangi ay yeme hakani ka por namar ngi ay naga donut bat ka mensim baro bat wat langi dona ki yeng ki sem ki jangi ngilapan kerpang bat ngilapan gentang ya kani ka por bangin mani bangin syakri yeme bangin erwai lang rengkat bat ka barwa he seng bangin duai lang rengkat ke jing duai he seng bangin shashkor kumbangi don hiya ka yeng ke jangme ya ka htien ka ba im ke jangme to kur khu ingi ko try kan ran ki badona ka ni ka por ha ka ni ka seng ba to kur khu ko try ki para bangit ba edru ki ba don bentalang ha ka ni ka seng ha ki yeng ki sem ki jangki ni duai ngi kerpat eme ko try be men ker khu ye ki benta baro jong jing shakri ke jangi ha ka ni ka seng ka balong ha ka ni ka sngi ka theological college Sunday ngi kerpat ime ko try kan rat bamen ker khu ya ka theological college ka jongi ka John Roberts Theological College ka bahap apo ka KGP Assembly ka balaya menta la palat spasnem bat ka bala ai ka jing shakri ka bakordor yame bat ka bala seiru ya ki shakri ka bakordor ki balong ki pastor ki jongi ki nong yalam changa balang ka jongi to nang ker khu ya ka GRTC amauklot kanang roy kanang ya chaprang aga jing shakriya me hoy hapadeng kane ka lockdown kimla banelong class kimla banelong exam ndre rap ya ka jing pule ling baki kor ki bor chong ne ka juk ba menta bagi nangla ban ai ka jing hikai bat kinong pule kinang la ban yo jing hikai bato nang kerkhu ye kinong hikai hangto bato nang kerkhu kinong pule ro ba men sei ya ka sapte brute blay ba men sei ki shakri ki ba koridor ki jongme nakate ka shlem ka basandor ki pastor ka balang ka jongi ni duai ngi kerpa ru nakabenta ki theological college kelleng ka perthai bakin la ban yalam yang isha ka jingjil leo ka htien ka jongme bangin song thu ya ka bad bangin ya ha ka jialam ka jong mun sim ba khoj ngi duai na ka benta ka balang ka jome ka ni ka ri ka jongi ko trai ha ka por bagi don shibon ki ji kai bakla shibon kil air ki ba be kar thap na shaka diang bat na shaka mon yarap ingi bangin wat benia ay kakhtien ke jongme bangin ti ya ka park siar ka par rupa jongkin rup teliki kitab bat ngin yo nang ta ka jihi kai ka ban sandur ke jinget ke jongi bat ka ban sandur ya ka rukom im jongi ha ka ni ka perthai to kur khu ko trai ki balang baro ka ni ka ri ke jongi ya rab wat apadeng ka ni ka pakhang shnong ka bangi ngi mat ngila hi ko trai kan rat lingba ki lat kilenti jong ka juk ka bamenta ban sam ka khubor ka khtien ke jongme ker khu ki para bangi be baro pen khia ki ba pang bishitom pendap ki badan kam ha ki jing im ki jangki ko try to shimti ngilang baro to map ingi ki pop ki palat kerengkang jingi ki bobon ba to pan thmai ki jing im ki jangi bagin long ki jing im ki ba pediang na khmat jang me ngi pani ki ni baro ha ka kerteng ke jang utrai ba unong penim jing Jesus Christ amen ki parbangai bar ki parlok ki beit ki baskap asashkor ya kan ki jing shakilang jingi hana kapor lingba ka YouTube channel jong ka balang Nyai kuble yepi baro ha ka kerteng ka baim ka badan bor utrai bat unang penim jangi u Jesus Christ kini kilong ki jing penbana jong ka balang ki parngai nilayo ban penpoi ya ki program jong ka balang
Kibadai ya ka program mit po ya bat sngi utrai. Ya ka ba kirang ba baki khun samla. Kaya ban poi ki yeng ki sem ki jong pi. Lam ru bat ki jing pentip ki badan kam. Kibadai bat ka Women's Week ka jing aingo jeseng kenthai u khau kham ka program jeseng jong ki khna lengba ka YouTube channel bat ka jing poi ki nong sharai se ki yeng ki sem jong pi ki parbanget. Larja bapin patsim layo yaki program ngi kerpat yapi bapin sungubha ban ishim naka ying jong iba pailu star khat jarin iba syang masa haka compound haying mani ki weipat ki parbanget ki bamdan kerteng balang haka balang Presbyterian Mauro hendrei ki bajuan jeseng hakipor ki bamenswa syaka balang lafi kwa iki program jong ka balang Presbyterian Mauro ngi kerpat yapiru bapin sungubha ban ishim naka ying jong iba pailu star khat jarin iba sa haka compound jong kabalang. Haka ni kasingi utrai kabanwan kata ka khat artrik ujulai arhaja arpo kum kabalang ginyo artli ki jingeseng ka jeseng haka por shibaje ginyo apo kajing penya jong kabalang haka bangila penbet ya iwei nakitemsan jong kabalang itemsan ewan swet ban ai ya ka khubor ka ktin ka jong blei hakapor san baje ginyo ya ka jing shakrilang hapo ka jing elam jong ka jeseng samla jong ka balang ki parbangai ka Women's Week bat ka Women's Sunday in sayo ban rakhi hakani ka snam nadu ka khatlai trik ujulai arja arpho hadu ka khandai trik ujulai arhaja arpho kum kabalang ngida kerpat ya pi ki parbangai mapin sungubha ban bu ke jingduai na kamta ka ni ka Women's Week bat ka Women's Sunday bat iki program ki beri bakani an sa ai jing na hakawai pat ka sing utrai ki parbangai kani ka sing utrai kani ka Theological College Sunday hakabakum kabalang ngiyo artli ki jeseng hakani ka singi hakapor shipo baje men step nilayo ya ka jing shakrilang hapo ka jingilam jong ka jeseng khna jong ka balang hakaba imes elki nyota ilayo ban sam ka khubor ka khtien jo ublei hapleng jo phi ki hap ke baret bar ki par ngai baro ngangai kalarong ka jing kerkhu ya phi iwei pi iwei hakapor shibaje pat ngiyo sngo ya ka khubor hapling jongi lingba i pastor jong kabalang Presbyterian Mauro i Reverend Lindans im ngingits kam bau bleu dan ka khubor lingba jong i hakadi ka sngi kabalang Theological College Sunday ya ka bang sia sngo lingba jong i ngidwai bau bleu dorkat bat i pastor bon pendap udum sim khoj bakawei ka banta ka bang sngo na ka ktin ka jong blei kan long ka jikru men sim yangi iwei pi iwei hakani kapor ngini asngono ya ka khubor na i pastor Reverend Lindans im I temen besan es lingdo ibalang chairman jangan ni ka sing ki parabangait ba bat ki parlo ki ba ngai khublei api baro haga kerteng ka ba koridor ka jang utrai bar unong pen jangi u Jesus Christ kane kadai ka Theological College Sunday kasngi utrai hakabangingi ken mau ya ka John Roberts Theological College hangte hamau klot hagi jing duai gi jangi bat ling ba gi jing ai gi jangi to bleu nang kerkhu ya ka ni ka shlem ka bahapo ka KGP Assembly bakan nang sandur ya ki shakri gi jong blei hagi snem ki barang wan hashwab ngini osngo ya ka khubor na ka htien ga jong blei to ngini pendem haga jing duai au blei ubau pau jangi ba beneng ngi aingu yame nagabenta kani ka por ka me aingi bangin yo sngo i ka htien ka ba im ge jong me ngi kerpat ba men krena pedeng jangi lingbau shakri barit ubatlot u jong me naga htien ka ba im ge jong me da ka bor ka jong men sim ba khoj u jong me yakini barok ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haga kerteng ka jong trai bat u nong pen im jangi u Jesus Christ amen. Habang apet ia ka record jong ki sermon ki bangala kren
ngalengo ban shemba ngampa jukren shisin ru shapang ublay ukpa ngalakren shibon teligi sermon shapang ublay ukhon ngalakren shibon sin shapang ublay umensim bakhot henre ngampa jukren menuru lingba kini ki arposnem jaga ministry shapang ublay ukpa pila ban perkhat baga jingkren kelum shapang ublay kalabiang bakala kentup lang yaukpa ujangi ubah beneng shirukom ka biang hi henre ngim yo ipat yaga jinglong kerpang jong uperson jong ukpa ka jingi kai shong tanrai shapang ka trinity ka kentup yaukpa ukun baru mensim bakhot bat ngide ban kren shapang kine barok lai ki person shapang ukun ngia kren barobor hagapor Christmas ha ki jieseng Good Friday ha ki jieseng yalap shapang umensim bakhut ngia kren ka Pentecost Sunday ha ki jieseng revival baragi seminar ke bangilong nagapor shakapor henre shapang ukpa mdon jieseng kerpang namar kata ha kani kesngi Theological College Sunday ngashime kene ka kabu ban kren kerpang shapang ka longren yeng ka jong ublay ukpa ujangi ubah beneng ngin kmi ya ka doctrine lane ka jinhi kai shongton rai jong ka jinge kristan ka doctrine jong ublay ukpa ujangi ubah beneng kani ka doctrine ka phalang ru shaka imlang sa lang jangi haga ba shibun kilong yeng kim dan ukpa ubashang ubasa hayeng let's say ukpa ula eno yalagi jongki khon kikti lani ladu donru sumar yalagi jongki khon ule sting lani u ngop haga jing buat bat long bat breu te blay ki donru ki yeng bapli haga ukpa ula khlat no nagane ka perthai kat no ki sngo kenja kat no ki sngo tamang let's say donna pedeng jong pi ki bala san tang shipara hayeng bat imei ipa imshim don rengkat bat pi ki don ru ki breu ki bam sngo tenat yalau jong ukpa namar ki ma tangga jing ktang ki ma tangga jing sha mai ha o tangga jing sha penrem ka jing sha ya nujor bat ki wei pat kimat wat ka jingsha le benru halau jong ukpa hadu bakim sngoten nat sho ya kane ka khtin pa kidon ki khun ki biyu i ukpa baula le ben palat yala ka keme bat kilang nya yalau jong ukpa kini baro kimpen ite ya ka dur jong ka jinglong kpa basisha henry ki pen i ya ka jinglong jong ubriu ubala hap hagapop badu bayat halaga jong kamon habam biang ka jia day badu kpa ha ka ne ka perthai ka khta ru ya ka jia day ka jongi bad ka jing song thu ka jongi yau kpa u jongi u ba beneng henry nga kwa ban ai men sim ye phi ko para banget ba et nga kwa ban ai men sim ye phi ko parok ba et balada ipapa jong phi ha ka ne ka perthai ilalong kumno ru pidante ukpa ubah beneng uba per bak lebak naga jinglong jing tolot jongki kpa hagane ka perthai ukpa ujangi ubah beneng u ie ye pi usngo lem ye pi ukwa ban kedup ban piam ye pi ban ong ba philong ukhon shenrang jonga ba philong ka khon kentai ka jonga ngaru ngalong ukpa jongki arngut ki khon ban ngasngau tho ba teng kum ki kpa ngi bakala le singila shumai palat yalagi khon le singi kum krende ki ktin to met le singi pen sngo si yaki lingba kene ka sermon ngakwa ban khot ya phi ki kpa ngakwa ban khot yaladi kumukpa bangin sngo thu ya kata ka kerdan kabau blay ula ai hangi bat kata ka ikhtiar kabau blay ula penkup halor jangi bangilong ukhli jongki yeng ki jangi bat ki khon ki jongi ki de ban i ban buram yangi haba pila sngo thu yala ka jonga kerdan ka bau blay ula aya phi pensa nang ban shimkhia yala ka jonga jingket khle halor ka yeng ka sem ukpa umlong tangu nong penroi ya ka jat ka khong jongki wei kumbadon baong manore henre ulong unong pendap penbiang yala ka yeng ka sem
Ubakit ubaba ya ka keme bari ki khon ki kti. Ulong undong yalam ubaken jaman sim. Ki start ki bale research. Ki lap baka way ni ki daw. Jong ka jing jot jing pra. Jong ka emlang sa lang. Kalong ka jing bom don jong ukpa. Haki long yeng long sem. Kita ki single parent families. Haka baka don tangka keme bat ki khon. Ki khon shen rang kila ban kela runar. Habam dan ukpa. Namar mdan manu ban sneng ban penbet yeki. Mdan manu ban long nong muna. Jong ka jing long rangba ba shisha. Ki khon kan thai kila ban yat kulmar. Namar kim dan ukpa. Uban hikai yeki. Kumno bakinya day. Bat ushen rang beriu. Don ki kpa ki baong ba. O ki khon kan thai te. Ki kham jan bat ikimi. Kim yakaran ay ro bat nga. Kani ka jing perkhat ka babakla. Namar ki khun kan thai. Ki khmi shapi ko ki kpa. Ki iet yapi. Ki sngaw shngan. Haba pi don ha yeng. Bat ki kwa. Ya ka jing yaro na pi. Ya ki kambaro ke baki ki tray. Ki khun kan thai. Ki wat ya ka jing iet jong ukpa. Balada kim yo ya ka jing iet jong ukpa ha yeng. Kin let ban wat ya ka jing iet. Na kani ka perthai. Namar kata kalong ka kamram jongi kum ki kpa. Bangin sumar. Bangin iit. Ya ki khon kan thai ki jongi. Kalong ka kamram jongi ki kpa. Bangin iit. Ngin sumar. Ngin long nuksa bat nong muna. Ya ki khon shen rang ki jongi. Ka kami pat. Habam dan ukpa hayeng. Kahapan he pensan marway. Ya ki khon. Ladam dan shu ukpa hayeng. Ka kami bat ki khon. Kilong kenja. Kilong ritmen sim, kis ngau temang, kis sapret, hagani ka percay. Hagaju ka poru, lara kamdan ka kemi hayeng, ka yeng kalong kenja, kalong teli, bat suda. Namar ka don ka rukom jing iit, ka batang ka kemi ka laban ay. Ka don ka rukom serput mensim, ka batang ka kemi ka laban ay. Bar hakalong yeng kaba mdan ukpa lane ka keme kalong ka long yeng kaba tli shisha. Ublay ulabu yakine baro ar ukpa bat ka keme nado kaba menengkong ban long kinong pet nong sumar ya ka long yeng long sem. Henry lara pim doni pa hayeng, lane pim doni may hayeng, ngakwa ban penken mau ya piko para bangit bait, bat kolok bait, ba pidon ukpa ubah beneng, uba it ya pi, bar bakwa e pi ba pin wan sha u, shajan ka doknot ka jong u, bar uday ma u bala ban pendap ya ka jing teli jong ka doknot ka jong pi. De ukpa ubah beneng. Ubalong ka dur jong ka jinglong kpa ba shisha ka ba mangi hagani ka perthai kum ki kpa ngi persang ban perthuk bot. Mdai ba ukpa ba beneng uyasri mengi ki kpa hagani ka perthai. Henry ba mangi ki kpa hagani ka perthai ngi asrim ba ukpa ubah beneng. Lingba ki saw gospel u Jisu ukren palat chispa san pausin syapang ublay ukpa ubah beneng. Nagabenta gi jiu hakapor jong u kani kalong kerukom kabatmai ban khot yau blay. Kila lengo habau Jisu lakam yaladi bau de khon jong ukpa bar bola khot yau da kekentien aba kopa lani aba papa. Nagabenta gi jiu hagato kopor kane kalong ka jingkren ben blay namar ki mudur bau blay udan hangte hajrong halor ka khet ka jong u umla bandon ka jede ka bajan batngi hagani ka perthai Nreu Jisu pen inuksa daga jede ka bajan jong u baduk pau bah beneng baduk khot langingi baro bangindon ka ju ka jede baduk pau bah beneng uhikai yangi banduai badong ko kpa jongi ubah beneng Matthias Henry kendai. Ngadon kamban pensai hang ne ba om baro kibrio kani ka perthai ki balong ki khon ki jong kpau bah beneng. Baro kibrio kani ka perthai ki long ki jing thau ki jong blai hot. Henry tang kita ki bala pediang yu Jesus Christ komunong penem. Tang kita ki sakala long ki khon ki jong blai ki bala ting khon ha ka long yeng ka jong blai.
ka gospel u yonis kalunong ka benengkong ki dekat khat ar khat lai ka to ka benta ka bala pule menne henrei kat ki bala pediang ye u hakito la ai bor ban long ki khon u blai kata hakita ki banget aga kerteng jong u ki bala kha om naga snam lumne naga mon ka do lumne naga mon u breu henrei na u blai u jisu de khon u bala kha marwei u jong u blai ngi pat ngim de ki khon ki bala kha na u blai henrei ki de ki khon ki bala ting khon shaka long yeng ka jong u blai nakaliang jong i hakani ka perthai kabalang kadai ka organization lani ka seng henrei na ka jiyo i ka jong ublay ubahabaneng ka balang kalong ka long yeng ka long sem ka jong u ka balang kalong ka taka family of God Ephesos lenong ka balay ki khat saw khat san ya ki bangala pule menne namar kani te nga pendem ya laki kho siu hauk pa Nau bala jer kerteng ya ki kur baro habeneng bat ha ka kendau. Ha ka tenrai Greek ka kentien kpa kalong Peter bat ka long yeng pat kalong patria. Ukpa Peter ka long yeng patria. Ngi long ka long yeng ka jong utrai. Ngi long ka long yeng ka jong ukpa. Bat ngi long ka long yeng ki balong shipara. Habau Jisu la khot yo blay ukpa ula play ki jing mut ki jangi bangin yu i ya ka jing long mayan ka jong blay habau Jisu la khot yo blay kopa ula play ki do no jangi bangin don ka jia de ka bajan bat u ki don sautali ki jing shisha shapang u blay ukpa ki bangi day ban sngow to ki la ban don shibun ki bai pat nre hakan ni ka por ngin kmi tang sautali ka baning kong ublay ulang ukpa chong ka jing im iway korin pralan nong ka dekat ka ban riu kumba ki kpa ka ni ka perthai kilong ka tanrai bat ka thamai chong ka jing im kumjo ukpa u jangi bahabeneng udai ma u ba aingi ka jing im hagani ka do hagani ka perthai bat udai ma uru uba aingi ka jing im ka bakanjaman sim kumba ukpa jangi hagani ka perthai ula aingi ya ka longren yeng manren yeng jangi kumjo ublay ukpa u bahabeneng u aingi ya ka longren yeng ka bakanjaman sim bat ka jing im ka bashisha ngila ban shem tang ha ukpa ukpau ai ruhangi ya ka jing don rengkat ka jong u hagani ka perthai kata ka presence ka jong u ngatip ba ukpa u janga u bahabeneng ukmi yanga na beneng menta u yo iyanga banga shakriya u bat ka jing tip ka jonga ba u don ukpa u bahabeneng ka penhun mensim yanga Piru to tep ko para bangai beet bau kpa jong piu pet ya pi nang tai da beneng uyo i ya pi ba pi don na ka jia seng ha ka jia shakri langkum ne lingba ka YouTube channel jong ka balang but u rumun ya ka jing shakri ka jong pi ya u wiat samrke but pi so tho ya ka jing kemen ka jong kpa ha ba pi shakri ya u baro ngi pet chalo jong kpa da ka jing e ngi pet sha kita ki father figures lani kita ki bakup ya ka durkpa ki bangi nyokor bat ngi buram mangi ki pastor ki badang kham samla ki badang kham penenggarta ngi khmi ki pastor rangba ngi buram ki kum kita ki kpa jong balang bat ki kup kata ka jinglong durkpa kata ka jinglong father figure hagapor bangadang samla ngakmi syai pastor Reverend Dr. H.M. Rapthap ibalang pastor jong balang presbyterian rat samthia jongi hagabang don kerteng balang hagatugapor ngakmi syai kumukpa mensim nganyukor nganyuburam i Barakapor banga tre ka Thomas Jones School of Mission nagishi pausnem mga don hang tua sora nyau teligisnem nga tre hapo ka jingpet jingkmi jongi pastori jongi Reverend Dr. G.F. Jerwa bat nga petsa iru kumukpa uba aimensim uba kershan bat uba penslur yangi haga jing tre ka jongi yaka kam ka jong u Let's see pila bandon manu ki balong ki father figure lani ki bakup e ka jinglong durk pa ka jing im ka jong pi ukpau jangi bahabeneng ulang kumta nrei krau kam tambane kata ukpau jangi ubahabeneng kebaar
Ublay ulang ukpa uba pendap yengi dagi jing don kam ki jongi bat daki ki babha pila ban pule Matthias nyau khatway bat Jacob iway khat nyau ki baro kabangingi don kawan ukpa uba beneng ki baro ki jingker khu ki bangi omat ki long lingba ki jisen ki jong u lese don padeng jong pi ki baya lingba ka por ka ba namar kane ka lockdown ka lakta eka kamai kaji ke jongpi ka lakta ya ka yo ka kot ke jongpi ngakwa ban khot ipi ban duai shok pau jongi babeneng ban ongko try to pendap mame ye ki jing don kam ki jonga ki jing don kam ki jongi ban uniu blai un sa jubab ipi hakaru kom ko bapla kawai kabakta egamen sim ke jonga kalong bania don benta bat ke jing seng samla jong ka balang presbyterian mauro ha ke jing lit sam isen yaki lais pa sau poteli ki long yeng long sem ha ke ni ke snong mauro ki kun jong ka balang ha ot rei khambun pat ki long yeng ki bomdei ki khot jong ka balang bat ki badai ne ki wei pat ki niamru ngiyo ki apa ki jing kendu jong ka jing im bat ki jing kerdu jong ka por bar habala yo lat ban ai hang tu kat no ki sngongu bat kat no ki ai ngu yo blai u bala ker khu ye ka jing seng samla ka jongi bakan long ka jing ker khu ye ki wei ha ka ne ka lockdown nga shamru shi bon ki long yeng ki bas bun men sim ki ba kluit ban ai jing arab ye ki wei kibawan ban ongko pastor ko temen besan ko dekat komiti balang kani kalong ko blay loker khu yanga shim yarap ban sam lem shakibadon kam ukpau jangi ba beneng ulong ubas bun mensim uba kelut ban ki khun ki jong uru kilong ki bas bun mensim ki ba kelut ban sam ban yarap lem yaki wei ukpau jangi u ai yaki ki ba bhayeng yangi bat mangiru ngi ai lem ngi ai bentalem yaki balong shipara bat ngi kamat kabalai ublay ulong ukpa uba sneng penbet bat ngala banong uba sneng uba sempat yangi habangi yat bakla kawai ni gijihi kai chonggah tihin ke jauh blay kalong bau blay usneng ukrau ukentu uken pam barateng-ateng usneng usempat habangi yat persya ya ka mon ka bakhoy ke jong u habangi hap haga pop ki kpatemen jongi hagi por mensua ki sngo thu ya ka ni ka jing shisha bat ki ting burom yo blay nre hagi ni ki sngi ka pateng menta ka wat tangi ki jing ker khu no blay tang ya ka jing pendep ki jing kular ki jong blay ngim kloy ban pendem ya ladi haga jing sneng penbet haga jing sneng sempat ka jong blay Henry kini baru arteli ki jingker khu bat ki jing sneng sempat latho haga khtin ka bak khoi ke jang u habo blay uker khu yengi ngi dap daga jing songo ya u habo blay u sneng upen bet yengi ngi deban sngongu ru namar u discipline yengi naka benta ka jing bhaga jongi naka benta ka jinglong hok jinglong khot hakmat jong u ngi pule ka ni stis ki hebrew kalonong ka bakhat ar ki de khot san haduk hatway ngan pule hang ni ki de khot khandai do khatway ki bong kumne nalor kani ngila judon kita ki kpa ka do jongi ban sneng sempat yangi bat ngila ju burom yaki hato nginum khamlong shibun hapo ukpa ki mensim jongi bat ban im namar ki shisha tang khendiat kisngi kila sneng sempat yengi kat baki ibet maki henrei ma u khnang yakaban pen mentoy yengi bangin yo benta naka jing khut jong u ublay usneng sempat yengi khnang bangin yo benta naka jinglong khut naka jinglong bashisha naka jinglong hok ka jong u Tie ka jing sneng sempat baro kam imat menta baka long ka bakamen henry ka basngausi penban hadien ka penmi ya uso basuk ha kita ki balatrei maka uso ka hokken habangi sha sneng penbet hau blai kalong ban penmi ya uso jong ka jinglong hok bat ka jinglong chanai mapi ki kpa haga ne ka perthairu whatsapp tieng ban sneng penbet lagi jongki khon ban discipline ye ki namar kumbo kpa utmui ka babhana ka benta jongi
ukpau bah beneng mangi ru ngit mui ka babha nakabantagi khon gi jangi kamat ka basau bat ka bakhaddo ublei ulong ukpa uba pediang pat yangi haba mangi ngi kelak ka bamot kikpa hagane ka perthai ngis ngau thu elagi jangki khon ka jing bakla ka jing duna ka jangki barabaki le bakla barabaki pan ma ngi kloi ban ma yaki bat ban yalamiki hagalenti ka bagi de ban ya khnang bakin kiar naki eki baro ki basniu ya ka jing em ka jangki hagaju ka rukom ukpau jangi bah beneng u ap yangi bangin kelaka bamut baru kloi ban pediang yangi ha ka long yeng ke jong u ban pediang ban kedup yangi ha ka shadem ke jong u ngi pule kani ha Lukas lenong ka bakhatsan ki khat khat we do lai pu ar hoi don ki baong bagani ka de ka parsi shapang u khon sarong auria re ka ju ka por ka deiru ka parsi shapang ukpa uba it baru ba ap ya kita gi khon bakin kalaka bomot bat bakin wan pai pat shau ukpa ulong ka nuksa bat ka nong muna jong ka jing map bat ulong ka nuksa bat ka nong muna ya phi bat hanga kikpa ha ka ni ka perthai baro mangi ngi bakla ka jing im ka jongi ndre ukpa jongi ba beneng u ap yangi bangin wan pai pat shau bat kalong ka jing kemen ka bakrau bangi yo bania don benta sa chisin ha ka long yeng ka jong u bleu kwa te ko lok ba it ba phin mat yo komuk pa hato pilama nehemia ka jing kemen bandona ka yeng ka jong pa ba beneng ban long khon shin rang jong pa ban long ka khon kan thei jong pa barulah thau kalanti nagabanta jong pi bat nagabanta jonga bat nagabanta ka perthai barok kawai lingba ka jing yap yapli ka jong khon ujong u Jesus Christ barulah sha u Jesus Christ ban yap yapli nagabanta jongi ha ka ding phna kalbari khnang ba un kit un ba agi pop ki jongi bangin long ki khon ki bala ting khon ha ka long yeng ka jong u ki ba yo ma de ki jing kar khu ki ba kan jabaneng ubleun kerkhu yangi para bangit beet ubleun kerkhu yangi parlok beet nakabenta ka buram ka jong blay amen hakani ka por ngi osngo ka jingruai kerpang na way ni ki samla rangba jaga balang ka jongi I Mr. Makjirat melim ngap chân gian sẽ cùng ai hati jing chân gian nghìn em đuôi unom ino kun swet yani ulong ukpa sen wajoni dunia kum ki kun uk lay jing he ima hala maray teng teng umma nangi ki chao haba ya ching sup ni tema haki jing chen ja cha un ai haki jing chen ja nin dam duai unom ino kun swet yangi ulong ukpa sen atuni padang im ngihap yak lang ta jang atulong ngihap yak deng ba kung di kun sweat hang ne ha pay ring ta but di don play
chen cha sha umun pai haki jing chen cha nhìn đầm quay unong ino kun sweat yani ulong ukpa sen hakjomi try unong ino pangiwa ya u try udon hajan pangi pai sha u mat so si unyat no paro nani di jing jin ja ku slai un red no nani aki jing jen ja sha u min pai aki jing jen ja nhìn đầm quay unong ino kun sweat yani ulong pa sen hakjomi ulong pa sen hakjomi Berkata keburuan berjumpa. Amin. Ngai ngo yu blai bladon kat bat ngi ne kapor bar ka badai ru kasngi jong ka theological college Sunday pengai ku blai ru I pastor blai tu khubor badai sapang u blai pa jongi ubah beneng bangai ku blai ru iba mak jirat melim ngap bila ai ketu ke jengruai ngai ku blai ya baro kinong sim benta bau blai unkur khu yaki inya penwan one ke por de ke jengruai ke ba saus pa lai pu khandai to wat septieng u blai unri yapi un sarahi yapi bat met bat sngi yala ki jong ukmi uri kendong un om sha kin sakma keleng saudong baro gitu git khot bat khoros ka jingwai ka ba saus pa lai po khandai Tuat shepting ublay unriyapi un sharai hiyapi bad mid basni yalaki jong ukmi urikendong onam shakin sakma Eleng saudong Ublay unriya pi hadubakon Ulong upa baru long bamjukun Jisu usngau haba ikot pi on sumar hiyapi toshanyalon ublay unriyapi baroshisngi onda jingjam jongpi on lam lenti Ulong nong ap lang ron ba pha jong pi Ong lam laki kun sha up lang bani Ublay unri api hadu bakun Ulong
ukpa baru long bom jukun Yesus ngau haba ikot pi ut on sumar hiyapi tosyanya lun Ublay unri api kad badang im Unker kuyapi bat unri pen im Unkdub yapi ondalawa jing im Lam yapi shaka Riki baim Ublay unri api hadu bakun Ulong ukpa bat ulog bom jukun Jisu usngau haba bikot pi ut On sumar hiyapi dosyanya lun Dong ya Tuhan Ngai ngo atabi yame ne kapor Ya ka me te kanam lepen pau ke jing dorang kat ke jome Habang kam tam komuni ka po tabi Ya bangila yo sngo yo kubo naga tien ke jome Lombau sakri jome pastor Ni duai te kandat Tonang dorang kat atabi yo lau jong sakri Ya benang laban sam ya ka tien ke jome tabi Isne ya tekan rada rap ru yangi kibas ngap bas ngo ya ka tekan rad magan longa bo nam ta ka jeng im ka jongi tabi kurku tabi nam ta ne ka ri ka jongi bar ka pertai baro ka wei tabi kam tam bangin yo ka jeng ko ka jeng khia tabi ban lai nang ne ka jeng pang khlam tabi isne tekan rad man sach me me der la ka jong ka snam Ya kabam le penjau long kalbari tabi Kenang makin yo tabi takabor kacami Ya kabang inang la tabi banya sakri ban pendon burom yo keteng bakut kacami tabi Isnei tekendan men sngo ne cekor kerpat Naba keteng tra jeng yu Jesu Kristus ngipan Bar kabawai no Tuai bagi jeng kepada biang kejong tra jeng yu Jesu Kristus Kajeng ba kajong boleh kupa lambat dan selok bahun pesat bor mesim bakun tua begini lai we boleh nolong rengkat pat ni melong rengkat ki perabang ki besakri ban pendan buram yami ki badan hang ne bas telak petai mentai sudu ki bam cukur amen